Ba ngin sa ïa peitkai katno uta u Prah u lah ban ïoh vote ha Mairang. Hynrei kaei kaba nga sngewkwah ban ïathuh ïa phi kane ka por ka long kaba sngewtynnat ba u paidbah jong ka Mairang constituency u la ai ïa ka jubab kaba shai. Ngi la ïoh ïa ka jingkyrshan kaba khlaiñ. Ngi la ïoh haduh 16,981 vote na kane ka constituency. Bad haba ngi kheiñ lang ïa ki vote baroh kiba pyrshah ïa ngi, kynthup ïa u NOTA, ngi dang jop ma ngi sa phra vote. Ko ki paidbah, ka long kaba sngewtynnat. Ngim don MDC, ngim don MLA ha kane ka constituency, hynrei ka sur bad ka bor ka jong u paidbah ka la pynpaw ba u paidbah u long halor jong kiei kiei baroh. Ngim lah ban kam trai bad ngim lah ban kheiñ bieit ïa ki paidbah ha kine ki sngi kiba mynta. Ngi sngewtynnat ba ka Mawthadraishan ka la ai ka jingkyrshan kaba kham khlaiñ shuh shuh. Ha Mawthadraishan ngi la ïoh ka vote haduh 25,595. Bad haba kheiñ lang ïa baroh kiba ïeng pyrshah ïa ngi, ngi la tam haduh 8,774. Te kaei kaba nga don ban ong ha kane ka por kaba mynta, ko ki nongshong shnong jong ka Mairang constituency ba ïeit eh jong ngi, buh ma phi sa ka thong ba ha ka MDC bad ka MLA kaban wan ngin ïa beh ïa ka namtam jong ka Mawthadraishan ba ngi ngi dei ban palat ïa ka 8,000 lada kheiñ lang ïa ki vote baroh ban pyni ïa ka jingstad ka jong ki paidbah nongshong shnong jong ka Mairang constituency. Nga tip ba ha ka MDC election ngam don jingartatien, kam dei ba ngi kop, hynrei ngi la ïohsngew ïa ka sur kaba pynpaw na ka diang bad ka mon. Ki don shibun kiba la kwah bad kiba la dep rai ban kyrshan ïa ngi na ka bynta ka MDC bad na ka bynta ka MLA. Hynrei ki ong jait ba ka dei ka MP ïa mynta, to ai lad ngin kyrshan shuwa ïa kane ka seng kaba ngin ïakhlad lok noh tang shu dep ka MP election. Kaba pynpaw ba ha u snem, ha ka snem kaba ngin ïakhun ïa ka MDC bad ka MLA, ngim don jingartatien ba ngin ïoh ban kheit ïa u soh jong ka jingjop. Ka jingjop don burom ka jong ka Voice of the People Party ka la pynlong ïa kine ki seng saiñ pyrthei kiban hap ban ïaleh pyrshah ïa ngi ba ki la king tyngeh ki janor ki jong ki ïa kine ki sngi kiba mynta.